Por nga wan kum u coach yong ka Mawhyrsiar Youth and Cultural Club, te ki en kini ki player ong chi ne ki ban ïa aireng da diang ar kane ka Sikkim Sport Association ne. Te ki player ong chi ki la long ba la khreh naduh nin te chio ne kini ki bnai ba la dep ki la ïa klan met har kum bu dei khamtam bu dei na chnong. Na la pha mare iti dom kin kba la taban kynjang te ki dap ka rei. Te kata nan da la ila rat ne nan sa ïa dap ïa ini khar ne nan kai. Tad mare ne te kynjang dom ki la rei. Te kong kit bok long ini player chi. La chok mar la jong jong uniform da diang sa tad bun ïa luj beit sei beit khowa. Te kynjet beit ïa bor nan bu la hikai nga ngwa. Te kyrmen ba kin rah beit ïa ka jingjop. Te dam numno wa 12 la not de bun chok beit. Kata ka ong kyrmen ong nga khamtam u coach te nga kit bok kit biang ini player ong nga baroh. Khublei chibun. Pat nga ban paw ka ong suse na bynta chi baroh wei team bu chi la re bun tan video nen ha por lehkai namar chi la jrem palat ha ki ong lehkai. Hana du i dohnud dohtor baroh ki la thait. Bad sa kawei nga ban paw ka ong suse khamtam eh na bynta u coach. U coach chi u la kyrmen ba lada kumno kumno chi dei bun thep beit 12 la not. Hynrei chi la re bun leh lem ta. Chi chok thep tam ka la 24 ka la chi.